Hak jing beteng kendang ya kibadi drok mentaka janmit sengi thok ding ka khat nyaw tarik jemang arja alpasau ka seng han trap youth council kalayo banbat bon ngut ya kinong di drok kat ba kidang ya syong ha wei ka jaka ha opal mau prem babun kini kiblayo obat ke HYC kidang ya di drok kim de ki khasi han de ki wei pat ki jat bandriu ke HYC kala penlong ya ka jing khanra hadin balayo ya ka jing ujon ki pat ba kinong syong shnong ya ka jing jele kinong di drok nong di kenja ha ka tiga than kabalawan ra ka jing seir ya ki brio ka HYC kalayo say nakamet kita ki khana di drok ki tharnya inject ki dan right u kenja bat ki we de dang shen ka seng kala penlong ru e ka jing kendang ha ka than khandai lat bat kalayo bat kumba arpu arngut ki nong di drok ha ka ni ki jing khandra ki HYC lawan aimen sim bat kershan ka shnong apo mau pram kabala pen pau bakan ne trelang nang ni shakmat ban rat ding khong ya ka jing sneu na udrok ha ka tiga than hadin ka ni ka seng kala le tara siru ha ka than mahari bat kala lap ki katu ka ni ki samla khasi ki badi drok bat kala yo kurup ki thernya bat ki drok You said you don't need to use my brother. Yes. Rosinda. Masih untuk buat saya. Bulang, rak tu rak. Apa? Kayu aham. Tang hap tu long apa? Rak sini. Cuy, pak cuy. Ghét gần vậy sao mà